Ngabdeng subai pi borok syani jeseng ke bakhadu jong ka sing festival pelpenjat dengan muzik sing beti jong ke balang dengan ta juni ke senem arjar alfulai syah begini syafrang in pendem hublei ke jing duai ublei bokpa jongi ubah bening ni aingu ya me ku try ba yit ya ka jing don kat jong me bat kani kesngi borok away zomen step ko try jeseng gi bengalio jeseng kena bat kham tam gi khawai jirwai gi bengalio menne step bat ka por no phai sngi kalong shega jing kerkhu ko bakrau yangi kum gi khun ki jong me ku try ba yet yo ekalat ku try ban ruai ban yaro mempendan buram ya kerteng kemudian bor jong me ni IT yang ni kajing syakri ni rupas dang rupa wai jongka ha kajing alam kajong mesin bakut jong me kerhu yang besi mentah borok ku trabiit kerpang yu festival konduktor bat itu borok kepan ai kajing wai kebakar pang kajongki saya sing ku try pun khu yang kita not yang jing macam hat kajongi bagi wai kajing ro weekend mi nado kado nut ku try kin long kum ji kenya ke bayu bi ki bakiu sido khet jong ji snake ke jong me namar bengi pan ni kini baro ha kerteng jong try pun apne bayi jong yu Yesus Kristus amen nginjerwai ke jerwai ke ba ars pa lai pun riu ars pa sahu sau bi hebat ya ke barim Bat hadin jong ni kejirwai imasta wan pai lingdo in yalam hak bapuli nak ting jong belai bar kajing duai usim kaseyon on senshar don bor ka perthai baro yu kan kongu on penlong lahima kaburom khamkor ka senshar ka jong u te junam kamdu kejirwai ka ba arspa lai pun riu tu yan siang kaseyon on sen shardon bor ka perthei baro ya kan kongu on penlong la hi ma kaburam khamkor ka sen shar ka jong u ti ju nom kam do tu khi ku khun ka se yon hak mi usim jong paulawan hakaburong udasyong hukun kada yang jot menta ban letan ya ablay borba jong kajing kemen jong ilano long nong yalam jong ikat bani dangsa kajakari jong ikalong bang juja tuki kukun kaseyon hakmi usim jong paulawan hakaburon udasyong ukun kada yang jot menta ban letan ya Jisu mila wat yang
ยิ่งเพลงมีมันเป็นเองยากามันสิมจดจงงากาสนามีลาเป็นมีกาสนากอดอร์บาตุคีกูคุณกาสิยอนหากมีอุสอิมจงพาอุลาวานหากาบุรอมอุดาชองอุคุณกาดาเย็นจดมินตาบันเลตานยาชาเอบันสากมาตรายงาสกาตาชากรูบันภายนามิรูบังอาอิชิมโดจงงาตรายชิมเป็นสแคมยากาบางอันยาดบุญบาดมีอาเกณฑ์รักบาพาตุคีบุญคุณกาสิยอนหากมีอุสิมจงพาอุลาวานหากาบุรอมอุดาชองอุคุณกาดาเย็นจอยมินตาบันเลตานยาช่วยเป็นภัยบริจิตไว้ตัวนี้ส่วนกับตัวนี้กตีนตัวผมเนี้ยมันเป็นอีก3ปรับคนได้คอดกับหนึ่งกล่องผมเนี้ยงานร้ายก็จึงสิ่งเอวตรายจุน้ำแต่ลักษณะตัวงานประมาณก็จึงใช้จงไม่ปัตเต็งและปัตเต็งเป็นเรียวบารอนับงานละอ่องก็จึงสิ่งเอยังไงเตยฮาลากรตายังจึงใช้มันเป็นสแคมฮักกี้เป็นเองหีงานเตยก็จุดตั้งบัดอุบลจีรจงอ่ะงานสมัยหูเดบินอุชกรีจงอ่ะยาสมบายจงเมงานเป็นสแคมจุนอมบัดงานเตยก็เฮ็ดจงเมปัตเต็งและปัตเต็งบารอเสละจุดไอ้สามสปะผมเนี้ยตัวยังกันอ้วนสุดนาดีอุตรายพี่กับไทยบารอตัวชักรีอุตรายดักจิงแมนตัวนักมัดจงอูดักจิงรวยตัวเต็บอุตรายลองอุบเลยลองมาอูบลาเท้าอย่างนี้บัดนี่ลองกิจงอูนี่ลองกิบเรียวจงอูบัดกิลังปลอดยากระจักพลังจงอูตัวรงชักขดอกกจงอูบัดกจิงไองูบัดชักพลาวจงอูดักจิงเอรอตัวไองูอูบัดตุกุดคูยากระเตงจงอูนบุตรายลองบุบหากจิงสันเอจงอูกันเนบำจุกุนบัดกจิงชิชาจงอูปัตเตงและปัตเตงเป็นเรื่องตัวนี้พายจุบลีจงด้วยสิ่งpara atrai boleh berburu ni wan ni khamat jom atrai kum ni bagi long trai ki nok pop ki jong don ka itu trai ban ai me trai ndi tang ki jong ai ngu me trai ni ai ngu trai me ban la don kat bang ni trai boro si trai na ru mane ka ji sing khna trai tar kum ta ka singi trai ka bri ka sing festival trai jong bal jong ka music committee trai ka ba shop mane shop buji ru trai ai ngu trai ba kini ke boro trai ki long ka kum ka jing penyan ka man ka jong me trai ai ngu trai ba la don kat trai ba kini ka jing miru trai to don kat trai to kur khu trai ka jing shakri trai ba ta ka singi ru trai kur khu trai kini ke itu man ai ta singi trai ba kini ke long ba pendap trai ka kum ka man ka jong me trai ai kini ke boro pendap trai ha ni ka por trai ka long ka jing lam ka jong sim jong me trai khu trai ni baro trai no shimta trai ba na du ke jing shakri trai na du no elam ke no shimta trai ban ai ke jong ki
jing roi ki kerpang trai kan kami mentas trai mut ai bu muslim jong metrai undon kat trai kan ki jing jong metrai mut shong sa ki dun ki jing trai ha bangi mi pat trai nang ni trai nim mi thali trai de tan ki jing ku jong metrai simbani ka por trai mang ta trai mar hadu sibet na ladap kan ki sakri jong trai mang pan ni ki tem boro a trai jing suno pen em amen Toblen kurhu I ba wan phai lingdo I balai lam mingi ha puli na tiang jong blai bat ke jing tuai ri shakli kodor jong I hala ka jong ka balang ha ga ni ka miet ke jiseng ka bakhadu jong ka sing festival ka music sing uti ka bet ya I one kit kriya mujat kun samla bolong we ni no nam praise and worship jong ka balang banyalam kung festival conductor jong kane ke jeng kwai jing zawai ha ga diga miet sesing khot yengi bangin mani yo ble ding ba ke jing wai ba mi na du ka download ko jongi in penjam ye ki sur ke jongi gin wai da ke jing kemen nama ka jipen em nama ka jing siu spa namar ki jing kerkhu ki ba ublei ulapan yo hangi absus pol wong ngan ruai dalaka donut ngan ruai dalaka jing syampang rudi kaman sim ke barwai kaman sim ke bayoro ublei kadi kaman sim ke basno thu ba baki ai ke ai baro ki baja ka jing em ki dei limba khti ke basbun ka jang ublei ki por ko kemen ki por jong ki jing jing ju ke jele kita baro di bo blai ubu bet ubu renti bagen yahat ling ba kan long ka jing kurkhu mar ki ege baro ki trailem ban pen bha nam ta ki bo blai u it ki bo lo khot ka du jing thmu ka jau ti ha ne por ban muslim ngan ai ti no ya ne ka por ka jing khawai jing wai ha po ka jing lam jong master one kit kriyam mujat Hello, check. Chairman ibolong I pastor jongi. Ai ko play fi. Wabla pediang yangi kumnia. Kajan mit ka bakaman ka basuk fi way. Ai ko play fi kerteng ka bathiang tam unong penim jongi Jesus Christ. Ngangit bakani kasngi. Kalalong kasngi wa fil adab nagi jingkerku. Nadu menem step. Nadu menem step pengan ilayo. Ban ruai ban yaro ya ketien ke jong u ngakwa ban sedang daga bangin aingo shoi ublei ningkong yang aingo ublei ba ula penjang yang ahang ni man sim ya kani ka benta ka jing sisa idei iba penlang nong kenri henry ide imdan hakamet ka bakoi ka bakhia
ti ila pentip no yang iba inum la ban poi ti kom tang ala sim ya kani ka benta bang angit ka de ka jing penyat ka jong ublei hi ti ngako ban ong banga ngamlong i ai kani ka por ngi batam hani dei tang kinong pen sawa ya ke ai ka ba ublei on sakran ya ke ai ka ba ublei ukwa yang ngi hang ni ba un pen paw kani ka jan miet ublei u ai ngi kani ka jingtem ya kani ka sab bangangan tem bangingin tem kadai baro na ka benta ka burom ublei u ai ngi ka sur bangin rai kani ka sur ni de ban rai ya ro ya ublei angi la yo ka jing khawai ni na num na man step ngai ki kena barit ru ki don kani ka por walawan na do ka por min step tengai i ka jing ngai i ka jing thrang ka jong phi ban rai ban yaro yu play ning kong ngang ko ban puli ka ni ka sam ka ba shispa san pho angit phila tip bha dei ka ni ka sam ka ba san ka shispa san pho ka ong tu yaro yu ka jaka kentang tu yaro yu lagi nebal gitu tara tu yaro yu lagi kanjeri lagi jingshat but halas tu di khot yong tu ai ba baro ki ba penhiar mensim kin yaro yu try ngakwa ban hai tu ipat ken ba baro ki ba penhiar mensim kin yaro yu try kaktin yu blai ko ong baro ki ba penhiar mensim kamut mangi ki brio kaktin blai ka khlam ong ba tang ubabit ban rai ude ban yaro utrai tang ubabit ban tem ude ban yaro utrai henry mangi baro hakani kapor ngidei ban yaro utrai mangi ki bering bat penhiar men siam ngakwa ban kumba ong ngin sedang ka jing rai da ka jing ai ngo tingin sedang ka ni ka jing rai ka ong nyo jing kirku jera ki baro apan map na fika way ba nang la ban slam ka ni ka projector nginya ap si por ma monam sngoi e tikani ka por ka long ka por ka ban lai lut ya pi wei baro phila ban yeng phila ban shong phila ban shat phila ban ra ki ti phila ban le phila ban long lai lut ya kani ka por kom ong ka tin ublai habadan men siam jong ublai hantangin long lai loi jing im jong pila ben ki eriong jingker men la du baro kata lalong yo lagi jingker ku jeriaki baro ayu blale du blai te pensa le ngonyo jingker ku jeriaki baro yo jengker ku bublai la ben yo jengker ku jeriaki baro ayu blale dublai te pensa dengo laga kuslai pi oti so thai ban ba laga din prashisha pem la la yo lagi jengker ku ardatin kandam lenter lenti pen shurwai kat ba dang jam yo jengker ku jeriaki baro yo jengker ku bublai
jeriaki baro yo jingkerku bublela ben yo jingkerku jeriaki baro ayu blale dublei te pensa leno jing laret krau waktu jingker men bulan utrai nong tau nyo lagi jingker utrai u ben pai jing skan pen yo haru ma jing len kan wai yo jingker ku jeriaki baro yo jingker ku bubleila ben yo jingkerku jeriaki baro ayu blale dublei defensa lengo cinta mendu khot ko sao tahap lengki jing laret krau waktu jingker men budan utrai nong tau nyo lagi jingker ku utrai u ben pai jing skan pin yo haru pa jing len ka nyo jingker ku jeriaki baro yo jingker ku bubleila ben yo jingkerku jeriaki baro ayu blale dublei dipinsa lengo Porangan khot lai teli special number kebening kong jing seng ying dong mi ngi antakan sebut suka set ngi antakan sebut suka dong syati begini wan iwe adin iwe naga jingis seng ying dong ngi yai hublei pi ba ro iwe pe iwe ba pila bania don kat ni gani ka chan miet gani ka ying ka ba khoi bat ka ba kin tang e ka jong plei bat kum ju kum ka jingis seng ying dong ngi ngim don ka nu nu ka jing rwai ka bat pla tani ka bat mai
Mereka jingruai ke bangin ai akan ni ke puar ke long nak kot jingruai nak nembar ke bak kendai pasal lada pi penyepe. So me do so we are la. Dan buron you praise, Bashon hakaket neng, Bapong kapang siap simagri, Riu ku sao dong kiyeng. Hang takaburam, Dematanong penim, Yin sayo kajinghun,
ye kejeruai mengiarwai ni simenta ni kapor kejeruai yang dekat ki jengken take le ruai menem sengi kejeruai ke balais pa sepufran ko jeruai tabada kabi ke surpa ngin ruai kejeruai ke belah don menta la sispa nyo pusan senem barengej kelalong ke jengker ku nadu ti kipor hadu kipor menta barengej fin enjoy ni kejeruai ke bangini ai kani ke por
cái chính khúc lấy phi baro na cái chính sinh yên đông cho thế cũng bao nhiêu người chính sinh yên đông là hoài nó có chữ hoài nhiều người hoài na có chữ hoài cái chữ hoài cái ba lấy spa nhiều bắt ngay ba căn năng bên băng su su giờ cái này cái chính hoài chữ hoài cho mình Tong ai kublei tu ki lai tali special number na kajing sing yeng dong mi ngi sap mi wa chate pila ai sha kajing roi ka ba stunat ka ba sobang bat ka badan baro sausur kamdei kajing roi ka ba sup ban roi baro sausur bat kajing sing yeng dong ngai ngatip ba phia kandu tang chisien chitayo
banyak practice te sisian stay one practice ban ai ketika jing rai ke bastanan kalau long sya ke ba ke ba kra ti mentang ni yang yang beteng biang ke jing ro jungi yu blai ngakwa wan puli kan ni ke dekat ke ba kalau nong ke ba sispa san po ke dekat ke ba sao ke ba tho tu ya ro ya u hakakan jeri bat kajing syat ti hawi pet bangi da ya ro yu blai ni shu ya rwai dai ngim ju ya syat than ti ngakwa ni kapor bangi nya syat ru ma hoi nya em tăng san ngun rungut ti ta hoi tăng khana koyo sno bong hoi ngakwa ba baro hani kwa banya syat lang kumba ong hi ka sam sispa san po kal nong ba saw kum ju ru haka es glastes kal nong ba lai ka khot ka ba saw ka ba patai ngi ka bodon kapor iki baro bat ka khot ba saw ka tho kapor ban syat ka don de na am ti kumba ong ro haka sithi jong jacob la nong ka ba san ka khot ka ba khat lai ka ong don unu ru ubasa sitom hapdeng jong phi tu un duwai but don unu ru ubas ngau kemen tu un rai yaro lada ngi baro hang ni long ki bak kemen ali ngi rai lang ngi ro utrai ke jing rai but kumju ru haka jing shat mo mchadang rik ni si rai bha kan ni ke jing rai kapong righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Pinang kamanong kata jingruai. Kadi jingruai bala rim hang asirwai masa kena nang rin. Ti actions lu kadon. Dengan penikai mo actions ba sup ha. Mo tong yang lang ni kapor. Nyale bat kini ki actions. Ti abong righteousness, kamun ni ba suk ha thumbs up. Dei. Mdi ban chup yang tang ni kan ban long still bi hang ni. Banong righteousness mo. Righteousness, peace. Syak ratak ni mah, peace. Mah ratak kita sedang peace. Joy pat feel ak pom ni kan. Joy in the Holy Ghost. Mah. Biang tu yang persangsian righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Mana? Sisian righteousness, peace. Joy in the Holy Ghost. Tongin continue. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Sukam? Suk na yang? To. Ka-chorus part. Don't you wanna be a part of this kingdom? Yo am? Liam tu kan? Syaratan. Don't you wanna be a part of this kingdom? Ma, kum tahu, don't you wanna be a part of this kingdom? Come on everybody. Sukam? Tapi kulat nama chat lang. Ma, si para aku rest tongin nyale lang kini actions, bat kajing ruai jam. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of this kingdom? Don't you wanna be a part of this kingdom? Don't you wanna be a part of this kingdom? Come on everybody. Punya pergi bagi singkai gen. Syak makan. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness,
Ghost, sing it, righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Come on, everybody, part of His kingdom. Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Come on, everybody. Cinta masih sian more righteousness. Aku apa baru di bisa jerong in cinta lagi bahasa dinru. Oh righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Oh righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Come on, everybody, part of His kingdom. Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Come on, everybody. Ayo, you play, you try. Burung. Cinta sekali ke jiruai, kini jiruai kala, kedi ke jiruai kepala rimhi, Henry, kadang dan kajing sultanat haka, kabong Lord, you are good. Kau punya syarat artan mo, syarat artan. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you, we worship you. Oh, oh, hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Your mercy endureth. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Forever and ever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good, yeah. Lord, you are good and your mercy endureth forever. All the people say, people from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Oh, oh, hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you, Lord, we worship you. Oh, oh, hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are.
Yeah, you are good all the time, all the time. You are. I'm just sure you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are I'm just sure you are good all the time, all the time. You are good, yeah, you are good all the time, all the time. Se sente muito bem, you are good all the time, all the time. You are good, yes, you are good all the time, all the time. You are good. Lord, you are good and your mercy enduring forever. Yes, Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy enduring forever. Forever and ever. Lord, you are good and your mercy enduring forever. Lord, you are good and your mercy enduring forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you, Lord, we worship you. Oh, oh, hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are, for who you are, for who you are. You are good. I'll fly away, oh glory. I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away. Some glad morning when this life is over, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away, I'll fly away, I'll fly away, oh glory, I'll fly away. Nhìn lông lại nuôi nên có buồn, nó bây giờ sạt là hallelujah, by and by, I'll fly away. Some glad morning, when this life is over, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away, I'll fly away, oh, I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Some glad morning when this life is over, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away, come jump, I'll fly away, I'll fly away, oh glory, I'll
punya syat Biliranya ban syat Ida nak kaya bukulay Di belong light blue yang ni kapuar Inya syat mo sisian cimenta kapus Some glad morning When this life is over I'll fly away To a home on God's celestial shore I'll fly away I'll fly away, oh glory I'll fly away When I die, hallelujah, by and by I'll fly away Sian ke cinta, fly away I'll fly away, oh glory I'll fly away When I die, hallelujah, by and by I'll fly away Yes Menai ngui ublay ni kapur Ni kelaban syong Mentangan kot biang artli Lightly ki speech number Kawai naka Choir A female voice naka choir Ka solo na ihame bantay kongwer But in both sa ka trio Ni Mr. Yajit Lang Ni Mr. Donald Aka trio na i Steve Lingdo, Donald Nongrum Tang na i Steve Lingdo Kawai kawan handin kawai Naki jing long barem yang ala pen lai pai
I should shout hey but how teaching snow ba ngan is no tang hu try but gabor men sim they tang ma ban ai ka jing su ka jing ken they tang hu ka jing su jing jo bong al shem jing jo bong al shem nam dong chu tu na nu shem jisu na shem jing em ka la la na yang na la san na sam jo hu tra yang na la tao ma nam dong chu tu na nu shem jisu na shem jing em ka la na yang na la san na sam jo hu tra Hello, kat benang aga special number ni dami solo kerpat ban lum nak gijing aingo. Bat hadian dadap lum gijing aingo an kerpat i temen besan di lingdo men pen kentang yaki. Hello, check. Kerteng ke jong ruai bangan ruai kadai sinking deep. Standing here in your presence, in a grace that's so relentless, I am one. By perfect love, wrapped within the arms of heaven, in a peace that lasts forever, sinking deep in mercy. See, I'm wide awake, drawing close, stirred by grace, and oh, my heart is yours. All fear removed, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. Within you I find shelter, captivated by the splendor of your face. My secret place, in you I find shelter, captivated by the splendor of your face. My secret place, I'm wide awake, drawing close, stirred by grace, and oh, my heart is yours. All fear removed, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love.
love so deep, it's washing over me. Your face is all I seek. You are my everything. Jesus Christ, you are my one desire. Lord, hear my only cry, to know you all my life. Your love so deep is washing over me. Your face is all I seek. You are my everything. Jesus Christ, you are my one desire. Lord, hear my only cry, to know you all my life. I'm wide awake, drawing closer by grace, and all my heart is yours. All fear removed, I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. Dobrą dziękujemy. Check, check. Hello? Yeah. No. Hello, hello. Bên con ai ngồi play và làm trong cái này có hấp đến cái chuyện buồn cam và hấp đến cái chuyện e bị đòn và hấp đến cái bà rõ cái chuyện sốc dùng play cái chuyện này bất cả ai có bor cái bà rõ cái này klimat dùng cái chuyện rai cái lòng bà hấp đến cái lap ba lap san cái chuyện e cái bang đòn rồi play ulang way bà lo rồi cái chuyện dùng rai cái lòng there's a rainbow at the end of every storm. Well, there's a rainbow at the end of every storm. Ooh, when troubles and trials stand in your way, when you get weary, too weary to pray, look to the sky, reach for his arms. There's a rainbow at the end of every storm. Ooh, whether it's sickness, whether it's then, when your heart gets heavy, can't find peace or rest, when clouds of doubts all around you form, well, there's a rainbow at the end of every storm, and his name is Jesus, wonderful
Savior, wonderful His friend. name is Jesus, In the beginning, the middle, and the end, He'll be there. to help, He'll be there. to save, Keep you from every harm. He is the rainbow at the end of every storm. And His name is Jesus. Wonderful Savior, His wonderful name friend. is Jesus. In the beginning, the middle, the And end, He'll be there. to help, He'll be there. to save, keep you from every harm. He is the rainbow at the end of every storm. Well, He's the Rainbow at the end of every storm. Nam tahu belum boleh. Tayin duay. Kerhua try. Yini kijing ay keberit. Kibagi kon kijame. Kiba mem la siuspa. Lagas nam kaba kodor kijame. Ha Calvary. Kibi wan ra hakmat ka khed his nay kijame. Kiba mi na kijing kerhu. Kiba hatam kiba mem ay kijing im kijangi. Bangi duaya blay men pen gentang yaki. Bari arab atrai bagani kejing ai kebarit kejongi. Ken man roy shibon Bangi nang la man pen yar ke kam kejong me. Bat kam tam kejing syakri. Kebaga music bat sing committee kedan. Na ban ta ban pen yar kejing yaro. Kejing mani iker teng ke bakhuj ke ba im kejong me. Kerhu yego ipok ti ke blan no sini kejing ai atrai. Bari Arab yang ia blay, bangi wan kumni ban ai gini kejing ai, ya Arab yang i, bangin long ya bakloy ban ai kejing im kejongi, kejing kenya ke ba im makmat kakhet kejing senai kejong me, gini baro ngipan kerpat, teng try nompat im jeng yu Jesus Christ, Amen. Aku play gitu ki lightly speech number dan naka female voice ka female voice ka choir yang kabalan ka totally kijing ruai kila ruai la bun na dum nem step adu ni ka porom ta wala ka taru kinang ai ka babaha ting ai ku play ka female voice dan kumju ya ka solo na I hami bante bat kumju ru ka jing ruai na I ba Steven bat ki perlok Ijong fi tu blay unang kerku ban unang pendap ya ka ya ki kam ki jam ijong fi ba ki baro ti ninang ya peteng ka jingiro ka jongi ka jingruai ka ba laispa an repusan na ka ko jingruai em ne leim nong kam play ko jingruai nginya pe binang ting ngi long lai duat ngi nong kam pe na ko jingruai ka ba laispa an repusan ka kren
Siapang kajing job kaba daga jingeng. Kau punya tu siapang usim jehu siapat ngatrai pila pitip siapang jong uni usim ujob ya katma kajong ya kinong Moab buat kinong Amon da kajingeng ha ublay kijob ya katma kumbaong haka Ar Chronicles lenong kaba arpo kedekot kaba katlai hadu arpulai ban anpuli ya kani kedekot kaba arpo do arpuwe kaba ong bat haba ulaya perkat bat upat ba ula tung ya kita kiban ruai hau trai sangap hamong inya pesan bahai kani haba ula perkat bat upat ba ula tung ya kita kiban ruai hau trai bat kiban yaro ya kajing internet kajing khut kat ba kila ya chua kipat ya pom bat kin ong tu ai ngo hau trai namar kajing snei jong kane bam jukut bat kat ba kini kidang ruai kinong Moab bat kinong Amon ki kelem ki job kini ki jong usiam Josafat tang na kajing ruai yaro da kajing nget ki job te kuntahi Ngin ruai kani kajing ruai ka balai spa an rupusan ka boong ngin job daka jinget tungin yang lang ani kapor Kilom jong kajing shai Shipai kristan tumi Tutur syaprang syajing yale Kat pasi kadangi Saudong jong inong syur kiger Laka bonut ninsei Ngitip jingit kalang jinjok Kan job ya berthei ngin job da kajinget ngin job da kajinget da jing job da durong ngin job yang ka berthei lama jong ilong kajinget Ngin jong milong wadang Ngin yang hasurok kajing job Pat riu kut bertajam Dajing nejung erlang thari Nyat parjing wet baro Dajing nejing yang hila job Long stiru ya baro Job da kajing da jing job dan durang Ngin job ya ka berthei Kat syaba pai nong syun isyan Hajing riam isyir kei Syong suk gede syaprang ngintur Ngin tiang inong syun Phong tu pia ka jing pendem Pan po da jing shisha Ka berthei lut kan sa kindu Tang yos ngau jing sawa Ngin job da ka jing net Ngin job da ka jing net Da jing job dan buram Ngin job ya ka berthei Job ya kinong syur Jan ko bali anay Habdeng hakmat jom ki angel Gerteng jom ki plashay Inalo ki
ka ba sao Kita bajop ya kinong syun Jan ko balian ay Habeng hakmat jong ki agel Gerteng jong ki prasyay Tinalor dilong ka jeng syay Donut ay lut hau Ngin jok ki shimay ka jeng dong Ha gerteng uji su Tangan kuat sakaway ke speech number naka kuaya.
ngai ko blay ka kwayo jong ka palang nang benta ka tu jing ruai ka penra ka men sim ka jongi higher and higher ti aku aban sim ta beng tu jing ruai ki ba men ne sa si sien ti nang perkhat ba da ka trai ni ruai biang to ngan ai ka lat ya fi ban jit Lord, you are good. You live into righteousness, ma. You live into righteousness, peace. Such is sin. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Singing righteousness, righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Come on, everybody. Righteousness, righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Come on, everybody. Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Come on, everybody. Kani kadi kan long ka jing ruai ka ba khat du kani ka jan miet kani ka jing ruai ka ba la thau di je nongrum bali kani ka jing ruai ka kren chapang bangi ngimlong kin klem don ublei kani ka jing ruai ka kren ru keren ru chapang ya kajing iet ba jong blay bolawan yap peli naga benta kajongi kala malong kajing ruai ka batmai ya phi henry ngini simentalang ngini ruai lang da ka donut baro naga mensiam baro naga jingmut baro bada ka jing champangi baro ka ni ka chorus ko ngalong uai mami yap peli ngalong uai jing mi IT ngalong uai bumi wan yarap jingkir do jonga baro mi pendam aku aman simta ni jing ruai ka sur jonga jing duai
Jing long play mi la wan hiar seperti You kwon ben real ba men ben ma Klem jing le ran mi sha halor kadikna Mi la sat luôn ya ki pok jongan Chimatalang jing long play Jing long play mi lawan hiar seperti You kun ben real ba men ben ma Klem jing le ran mi sha halor kadipna Mi la san luôn ya ki pop jongan Nga long u ei ba mi yap yap li Nga long u ei jing em mi ai ti Nga long u ei ba mi wan yara jing gerdo jonga baro mi penda Jong ami shakin tat marway Jing sok jing men ba jing kernen majanay Jing dum milaweng jing shy milay Ngalong uay ba mi yap yap li Long u ei jing im mi ai ti Nga long u ei ba mi wan yara jing kerdo jonga baro mi benda Tao na mas dang khot na baning kong Jing long play mi la wan hiar seperti You kun ben real ba men ben ma Klem jing le ran mi sha halor kadikna Mi la sat luôn yaki pok jong long u ei ba mi yap yap li nga long u ei jing em mi ai ti nga long u ei ba mi wan ya
đây xa cái chính ai ấy trong đây in xin người ta nên survive bằng ai chính ai ấy chính ai ấy ba thơ là tâm cả ba bên đêm yang là ngã là cha yang là shem bên em u la shisha cả đây chính ai trong đây cả đây chính ai ấy trong đây trong tin chính biết bên đúng là đúng ngà mát hà là đô chỉ có đôi trong cả đôi những chiếc có chorus ngả long way ngả long uê ba mi yap yap li ngả long uê chính em mi ai đi ngả long uê ba mi wan ya ram chính cơ đu trong ngả ba ro mi benda Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Chúng ta sẽ sử dụng trình đuôi. Amazing
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Jing ai ba pelatam kaba pen yang langa raja yang lashen pen ula shisha. Kani ka jingkeli ka bang ikeli ngalong way hakti nu play kala tho ikini ki juba baro bongi long way haka sama ba shi spa lai punai khon ba khat sao ko la thao I tieng bat phla yangi haka hajeramial nong bin kong ro wasan la thung ya me ban long nong ya thu lupa ni long kita Petros nong ba ar khon balai pilong gi bala jiet du blai kum jura roman senong ka ba phra khon ba khan rio ktin blai ko ni long khon jong blai kini jingkeli bangi mi ka ba mi hanga bun sien malong we long we ro am dei we ro dei ngapa pek tin jung play ka ai ka jubab yang abang long uta bala thao phla yang bala thung ban long undong ye thu lupa malong bala jiet do play ban ilong ki khon jong play kan ok tin ka ba sutunan jong play ba ai ki jubab baro na dong shadong ilong ki khon jong play si sien pla ban shong ni nyarwai yang ya kan ki jingwai ai jing ai e ka ba pela tama kwa ba pin khabrup khmat nam ka pin pe noi nuru putsan yang jingem jong la de pilong we hakan nu kono kam ka ba pidon hakata ka kam la jiet kerpang no blai pidi khon jong blai ni dei khon jong blai in chimtai kan ki jingwai hakasur jong ding wai ngakwa pin ya khabrup khmat in rai kan ki jingwai ka dei sisa ka jing ai e ka ba phel la tam jing ai e ba phela tam ka ba pen im yang la nga raja yang la shen pen im ula shisha jing ai e jo u play jing tiên jing biết bên du na du na mat hala do non
Ula syak sitom na kabenta jongi. Idi ban kan mau haya kata. Asyak sempat. Sabom lagi nar. Kabor jong brei ula banong. Tang si kentien. Bagi angel ken wan. Lagi wat lam lagi renti. Man pen kuat yung niu ben rio. Rio play wong em. Kini gidi ki khon jong a. Ngan yap na benta jong ki. Ngalongu ei bami yap yap li. Ngalongu ei jing em mi ai ti. Ngalongu ei bami wan yaram. Jing kedo jonga baro mi benda. Jing kedua sya jing ibarwa ublay ula pendam angit bakan ni kapor ublay un sya skor ini un snow iki jing roya ro jing mani jong jing doi jong ban angit unang don rengkat ban ngi habangin mi no nangani kayeng ke jong me atrai mangin ken mau ken trai ke jing ai ke jong me ka bobom jukut ken trai ka bobom jukut ai ngu kin trai me na bentaki ke baro trai jing kerku aga jing em jongi nang pen klan kin trai ngi nang pen sle i dong ben siam ko jong me sngaw trai gini jing doi jongi baro atrai mana kini pan ki ha kerteng matiang tam Jesus Christ jongi apan kini ki baro amen namenta burom play. Ngai ngo you play beng yo ini kapor kabokodor sisa ngila ban ruai ngila ban yoro ngila ban dan buram ha jing light loot you try buram ni jing you Jesus Christ ngai ba baro dangi kita nut mesti mi kedap dak jing kemen ha ni kemit ke ba ke jeseng ke bukut jeseng festival in mi ni yang jong play ngi kenduk yang man kesini jong cem jongi ki jingbon kam jingbon jam ki jongi ki jing ki jele ki challenges jong jing em ai bagani attitude ni ka jinglong ka batrang banjuro kontan burom yo ble kan jalam bengi la ban face ya kanu ka ba ngide ban shem ngi du ka jing em bengi la ru ban job bengi la ban pediang ya ki egi bu blay ubu benta ha ka jing em ka jongi blen kur khu ya hiwan ke samujat iba long festival conductor jong ni ke seng hari kemit ya ka praise worship team ka ba la tresitom ban practice ya sngo mengasa ni mani ini ki alai te yo man kemit ki mani ka ki ibun kam ba kalong busy ba kon samla ki berung ki bemi ki practice ki jing wai spirit worship kani ka compound ko longkum kelong ka beneng bi so ki jing wai phai situ ki jing wai yaro siang mani ki jing wai yaro yo blai bat undala dep undala wai ki jing nang niru habneng ki ongkat sebangi phai kat bagi khmat kita la banyu i kin don tang kita ki biaro ki bamani yo blai na ki jai ben rio na ki thli baro ki bodon hanik berthai ki jirwai jongi nang ni kalong ka rehearsal ba ondala wai ke jigim gen don hata choir ban wai lang su om tang pramangi haringen wai lembar ki angel habneng bat uji suru ubah babrio na sipo hajar
undon hangta nginyo iu marhamat ban ngin ruai ban yoro yu ti para bin nginum manthaj ban ruai ban yoro yau no pendem jongi Melvin dan jimu mana Kabanikong ngayang ni nakaliang ke music sing committee an ai ku play ya barok inong simbenta kani kesngi na du jeseng ke bashpo je menstem ke bashiba je berhadu kani jeseng ke bangio menta kanang bakapor kanum sim ban kanum la su banjer kerteng lut ya barok inong simbenta kerman mapenom ismo na thawi kani kabanikong ngadon kadau ke bakrau ban ai ngu you play Uba ai berpenla hangi kum ke music sing committee berpenlong ya kani sing festival mentau senam arajar arpulai. Ngai ku play ke balang ke balai ibet ban ai hangi ke music sing committee ya kani ke sengi ban yo merakhe ya ke singing festival ke bangi jiyo manau senam. Ni ai ku play ya baro ki bala ai ki special numbers nadu ki solo ki duet trio group songs committee balang je sing thai Jeseng kena, jeseng ying dong baro jong kebalang badi ki guest artist ita imis bati kodor khonglam bat kumju ru jeri bak iba menden jan miet ila pentip no bain don kamet besait baklan ngi duai ba in koj no recover no nang minam sakri su ya kam jong play nan skemat ajingai ku play ka ya ru Yaki festival conductor ngadu menstep berhadu kini jeseng ke pamta jenmien yaki nong tem organist ki nong ilam jeng ruai ki ba police dang duai praise and worship lembat ru ya ke choir na ke benta ke jing sakri ki ba pila ai kini ke sengi ka bala pernham syai ke jing sakri blai jongi ngai ku blai yaki ushers jong ke balang ki bala yarap men pembiang yaki jaka song yaki nong wan jeseng habaro lightly jeseng baru kebalum yaki jingai ngo ngai ku blai kerpang ru iba su iba layarap yangi haki babon kiliang haki ni sengi jong ke jing penkre jongi yakani ke sing festival 2023 ngai ku blai kerpang yai wan ket kre mujan jat yai bad yai Mr Steve lengdo bahaka khlemat ke bakhadu kidang pediang ya ke program ke ba kidai ben pendam entah sengi Blay nang ye kerku ipi penan kam ipi ta kerteng jong u pat ka bakhat do ngai ku blay ye ba bari masar lembat ka kenhon ke jongki bagila penyo yangi ke sound system ka balada klem kan ye le se ke jing sakri jongi ke nomlong ki badap pura jingwai sam khnai psan ka ongkom ni come let us sing for joy to the Lord let us shout aloud to the rock of our salvation. Nagmta ka buram jong blay. Amen. Praise God. Ngarung yasno lembat I sanskritri jang ka music sing mati ban aku blay. Yepi baro ki balai shimenta hane ka sing festival rang step ro ni por ki ba penlong ya ka ni jing phai jerwa jongi ka ba job bleu nang kerhu ya ka music sing committee bakan nang la ban ai yang jikri ka ba koridor jong ka hala ka jong ka balang bat shanus nos bo blei we bit ban pendon kam ya ka ling ba choir bat ka praise worship team long jing khot de phi ki me pa ba phin sha ki khon jong phi ban kan tu ye ki ru bakin ya so bat ka choir jong ka balang ki khon ki banang ban tem ki jing tem ban ya so bat ka praise and worship team jong ka balang bakin pendon kam ki sap kita len jong ki ban pendan burom ya ublei bakadong ai kublei ye Melvin ba Melvin basayo moit iba la penbit penbiang iba bon ki benta jong ni kasih sebal ho lemon khot committee tenre I namar ba isketri Mrs Medakelin Dingdo I mlong ban wan ki daw bam la ban ker
ti lahap ban set haki terpeng joy Melvin ban bit ban biang ya kani sing festival kapor kabalengkot bat ila tresitom bat kumtangi ai khuble ka bakarpang ya i Melvin ba sayomot bat do mentai la pan i lupa ba ntalakut katem jong i meda ilang babet ba ban simti akam secretary laja sayim to Nadu mentai lapan i lupa ya kesap kata ni bidon. Om tang berpenyai kam hendrai ya kesur kau bang ban ruai ru. Wei ni samla ki baken sai om tang jaga balang jong keri bakajai ban riu. Kesur ke bakar pang ban ruai. Bagi ingo yu belai ba iklan benul kam ya ni kesap nam tang bersih hendrai. Nam tang banyuro yu belai lembat napi kun samla benul kam kisap banyuro yu belai beliun kerhu. Kejing syakri jong hi kalong ka bakodor hadu kata-kata nak kapunta ka balang jong hi baro away ngai flayat haj ngan mung ketien syo ke pen wai no kejing meni kejong yu play ngar wai ka ba ars pa lai khundai hadin blar wai yak ni kejir wai ngin num syong nginya yeng swai je ka jong hi bat ka ba ngar wai ka khot ka ba khaddu jong ka ni jrwai ka ba aspal khundai ngan kerpat di ka kwaya bagaimana man yeng lupa hang ni ban mas ndep kani ka jing ruai ngin sa yo ya ka doxology na ka khwaya bah di kata ngin sa yo ya ka jing kerhu penwai ali phi khun ublei da jing kamen tu ngin ruai ban pen sawa jing e ublei saudong ka khet ruai ngin nang ya sasayon ka jing ruai ka ba arspa lai khundai Tung yang alipi kut ublay da jig mentung in rai ban ben sawa jig ublay ban ben sawa jig ublay sao dong sao dong ka khen utrai nghìn nan ya cha Sion iten at jong utrai nghìn nan ya cha te cha Sion cha nong ba khu jong utrai Piki kun usim neng tu ken tiêu nam klem wai ben na ken teng utrai keleng ben na ken teng utrai keleng ba ben real tip you try Babel real tip you try Nginang yan siya Sion iten at jong utray Nginang yan siya te siya Sion siya nong baba ko jong utray ulum Sion madam kapurang jong utray nyayat haletik siar nenglang nyayat haletik siar nenglang banpoy ring beneng pernai banpoy ring beneng pernai nginang yan siya Sion iten at jong
utrai ngenang ya cha te cha Sion cha nong ba ba khu trong utrai jing on yai sa kat ba sha prang nang yai nhìn nang ya cha kari utrai nhìn nang ya cha kari utrai ri ba thiang bom jublat ri ba thiang bom jublat nhìn nang ya cha Sion itin na trong utrai ngenang ya cha te cha Sion cha nong ba ba khu trong utrai. just lock up thiang kajing e kepada biang jung try punop nim jung yu Jesus Christ kajing e kajing belai kamana bam cukut lem just lock jung men sim bkhoi kijing kerkhu blong lai how we play kenya long rungkat bat ka music and singing committee jong ka balang ka jong me khani ka jaka ya ka choir po jong ka praise worship po jong ka ki khon samlai bam kup ki sap ki ten marwai banyaro ki khon hep ru kumju long rungkat baka balang ka jungi hang ni lem begitu baro ko meni basyakri pundan buram ya kerteng ka em badan bor jong me khani ka rui ka jongi bada keleng setlak berthei na du menta basyadu ke bam jukut ru halakarta amen. Ke komiti balang kan apsi phang terwai je sing